syukur nakaslem jong unong san hima. Kumno ki balik menle kum ki he ki han ki syukur pisa. Katanat CID jong ki pulit ka jela ki la pentip sya ki nong syong shnong bagi dan ki riu syukur ki balami perthai ban le menle kum ki he ki han ban syukur pisa. Haba ai ka jing batay laong baki riu syukur ki lum jing tip sya phang katanat trekam kum ka organization lani ka department bat ki nong tre jong ka lingba ka internet. Kajing lom jing tip kalong halor ki he ki han bat ki nong tre jong katu katanat kum ya ki kerteng ki phone number ki dor bat ki wei. Hadian bakila yo lom ya kini jing tip kita ki riu syukur ki sedang menle kum ki he jong kata katanat tre kam da ka bapendan kam ya ka kerteng bat ka dor baki syusyem la ka internet ban syukur ki batre hapo jong kita ki he ki han. Nang ta kita ki riu syukur ki sedang ban pha sa ki jing tho lane ki email sya ki katu kat ni ki batre hapo jong kita ki he ki han da ka bapente baki bun kam bat ki kerpa di ki banthe dia kita ki Amazon e-gift card bat ban pha kala pat link ba ka WhatsApp lane email. Namar kata lakin tu ye ki nong shong shnong bikin nong ki ba husyar bat bakim dei ban ngop ha ki ba kum kitai bat ki ba dei ban long ki ba pentikna na ki he ki han jong ki haswa bikin pha e ki juba nele ai. Nalor kata ki dei ru ban pentip sya ka thanat bajantam lani sya ka cybercrime wing Meghalaya Shillong khnang ban le ya ka badon kam.